Ka Jingdawa ban Pynlong ya ka KHASI bat karo ha ka kernet bapra ha ka riti sensyari jong ke India bat ka jing pentrekam ya ka inner line permanent ha ka jala Meghalaya kalanang jur. Ha ka ba ka seng na trap Achek National Movement hene ka sngi kala Pynlong ya ka jing ki da ka ba syong Kyllain Myngor ha Jantar Mantar ha New Delhi bandawa na ka sarkar pedeng ban Pynlong ya ki Jingdawa jong ki breu ka jala. Habakran cekis pangut kitukon jongka Hanm u Presiden upa Lamprang Karbani uloong bakane ka jingaki kalong ban penbor ya ka sarkar India ban kentop ya ka KHASI bat karo ha ka kernet bapra jongka riti sensyar khadar uloong ru bakaseng kaladawa na ka sarkar pedeng ban pentrekam no ya ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act karpraspa anyo pulai badru ban penbenyo ya ka jingakaja kaput ha pedeng ka Assam bat Meghalaya.